Mày y cái này cái tụp à? Bánh bông bẹt. Tao mà mẹ mà nụ ai? Ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Satu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị mày á. Sao? Bạn trẻ maya mẹ mẹ mày. Maya lấy cũng angel sa. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki Paidlang belin na keleng kerilum Khasi bercentia kila Tuid syakal Lympung Seng Khihlang kabalai pun riu jong ka Seng Khasi Sein Raij kabala long hakasnong Muthlong West Gentle Hills District ka phang jong ni ka Lympung ka long ki thiet ki pnyang jing shai ba em ki su syapo ki sngi barem kani ka Lympung ka bane lai sngi kinthi kala sedang na du ka khanyo tere bat on pun kut no ha ka khat khandai tere ya yong hapdeng ka jing pun I lariti jing rai bat jing shatan rai na ki kin hon seng ba per jong kari Khasi bercentia la sedang ni ka Lympung da ka jingo blay na ushampang lingdo nong bri de khot seng ba kin nong shat nong khen nyoskum nyotram kumju ka jingkran lampang na orang ba H Robin Korba Presiden Seng Khihlang na lor ka jingpin I lariti layo rui jing sneng jingkrau na ki reu rang ba ki bala banjur ya ka jingdon kampan kintiu ya da bat penne pensa ya ki riti dustur bat ka jinget nyam ten rai kat kum bala ai pateng ki longshwa manchwa ubat tay bor roy khonglam udkhot ka seng ba ki nong shat nong khen nyoskum nyotram habakran halor ka phang ula banjur ya ka jingkong san pan penne pensa ya ka mai mariang uba khonglam ula ongru ba ka jinget nyam jong Khasi ka solang bat ka riti dustur namar Khasi la dale ya kinu kam ule da ka ba pensyong blai ne pendap ya kan yam grukom la ka long ha ka rap kriang ne ha kinu ki jingle jingkam shwa ka ne u Dr Sunil Mohanty uriulum na Odisha ula kran halor ki santli kimat ki ba kongsan kata ka jinget teli ha ka emlang ka salang ka themmai bat ka long ye long sam ka jing shania halade ka jingeda bat penne pensa ya ka mai mariang hakani gasngi la sakhi ya ka jingwan lang jong kinong mikmat na du sembut menteri ramba ka jela uba sngia bahalang dhar ki menteri sarkar ba kenthop yo ba wailan miki shila perubasan bor sulai u MD ka than uba coming one ambon dalor ki MDC ka GHEDC. Commitment of our Niyam Khasi is tip rev, tip blai, and the second one is tip kor, tip kha, and the third one is kamai iya kahok. That means always on righteousness. We must walk in the path of righteousness. That is how the humanity can be preserved, because humanity is the gateway to divinity, and for divinity we must have a selfless service. Service is the spiritual practice of any divine spiritual tradition. And also these three commitments
speak about oneness of existence and also the love as the highest truth. Let us love each other as human beings, and without divisive attitude, what I say that which divide us, let us forget, let us give goodbye to the divisive attitudes, the breaking points of our society which break us, which divide us. And that is how dharma is through our action, through behavior, not just preaching. We must follow the dharma, the religions, the rituals by our own behavior. Jadi niam jadi kung kaya pun dia kalau pakai seorang nak dusta. Kaniam dia seorang mat dusta. Nimla man kelat kita. Wala kaladon. Kata kabagi orang kaniam mat dusta lah kajong. Ndrei hak jingit Khasi. Kaniam mat dusta. Ia lah ringkat. Balik. Ya ông mà utai uan ban batai ya cái hùng tiếp lần này của batai sa em. Kau belum bapu Khasi. Jadi benar ya jangan. Hati ai barok. Hati noki kamera lada kemarin lada kabahe kapan siang belai ke. Kapan siang belai kapan bendek ya kan yang berkah. Ông ya cái kabagi Khasi pensiang belai. Ini pensiang belai lho. Kat kepala. Lada ngirep-ngiriang lu pat belai. Ngingo ya kami may mariang. Ngingo ya kami ram ew. Kami mariang makan ay. Uslap kasngi kel Apa dia? Kami ram ew makan ay bunya ay tiang ya kisok kisembay. Bangi ubre minyo awan penon ka. Bangi ubre minyo ba. Bangin bangin sakit. Ok ialah kaya ialah Jong konra. Ban kamay ko. Mentawa kumbang iliyoi kasyat ipentra. Negalong patunghat mo. Kasule tang ban. Ndrei ha keperhat Khasi. Ha kejinit Khasi. Nyimla bansyat klem dahir syakabor le. Klem dahir syakabor le nyimla bansyat. Nyimlang itu bansyat. Nama klem kabor, klem kahukum, klem kejin komo jong kabor le. Ngiu benreu nyimnur ban le. Lem la kumta kan long kejing pembor, kejing lebor jong benreu ya kahukum le. Kata bombit harkit hardang bombit ho WhatsApp. Kata kadai kan Khasi. Kata kadai kan Khasi. Barbaro kibar bo ia kajingai belai. Baro kibar bo ia kajingai belai. Hadok nuhut jom. Di aja ka makan song tingin. Song palai song skem hadok nuhut. Bat song nak skem hak jabing jongki hak jemut tu berkat. Kita akan ide sisa irungi. We have ensured that no construction will be allowed
And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ikasnong nang ikwayo sngo bahan ikasnong the lakot kalayat dikila pen sngo hinasnong ikimat jongki ki if they keep apprehensions jongki ruki don hi convey bet yaki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala ban wan kane kawai ka project bi ki don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha ka jalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan let shaki locals, 50% managerial posts ru kan let shaki local. Other than that, ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnot ngiru hang ni Shuaban take up yung ganang project. Hindi ban suto bakla. Habang yung warra yaki investment. Habang yung warra yaki bakum kinigi project. Nget yung nga opi kabakado ka jing mantoy. Kanlong yung ngiki konsam na. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.